Kanlong ka jingsarong ka bakraw ka Temri Boy District hadin ba kalasay sa langut ki khna kan thei ban let shimbanta ha kalumpung le kai ball kabalatip kum ka Hero Junior Under 17 Women's National Football Championship 2004 kate kalumpung kan sedang adu ka 2004 tarik ujeliu hajala Assam bat kini ki khna kan thei kum kinoya le kai ball bala shajet na kajala kilami hnen ka miet khat san tarik ujeliu rangkat ki coach bat kinong sumar jongki ki kerteng ju kitegi khna na Temri Boy kilong badahon lang singkli kenro bas camp shela bat nibari maring rangkat bat ki khan nyongut ki wei pat ki pararok jongki na ki wei ki district ka jela ki badan hakaju ka kan hon le kai kitegi langut ki khna kan thei na ri Boy kirayo ekani ka kabuk siar teng ba ka jingyo i jingai kalanti jam welfare development association kabalabo kerpang da kaslam hika yele kai ball balatip kum ka football center bat lengba kani ka football center kalala ban penmi bat jit iki ban snok tilang bat kiwei pat ki ba baro lang kilong ar phongot na ka jela ya ka kan hon ba ar phongot ki khna kan the yele kai ball na ka jela layalam do usubir day chief coach ka Meghalaya women's football team bat arngot kiwei pat ku ki team manager bat assistant coach kilong ka samla ilane ki lalu bat ka samla Jainaps Emily. Ningkong ngakwa ban ong ba kini sia kini ki player ba biang pelat. Tang ba ngiyo duna por ban sna ka team. Te katarung ngadon confidence kini sia. Ba ngila ban 106 iki state lojong. Te kum mensus memro ngila i kini ki khana kila 106 ingi. Te ngapade mentang ngadon full confidence kini sia. Te mentang ini por so asni hangta Guwahati in lek ndiak in trikam bat Indonesia ban wanda combination mentang ngidon kam bat wanda combination ki understanding kum gitu ladang laban lek to ngi laban tristom ngi laban wanda khusnami i kistit jung ngidon arfongut ngi lamar fongut tang ba ngidon total ngi jet lai fongut te fongut ki don kum standby hangta Shillong nang ni ngidon na riboy ngidon kum laingut na kiwi district ngidon player badon na sila banong stone ba ne mairang kum tu ngidon lat nong krem kitu baro kabang kongsan hi kalong ka jangki coach mo sa subir nang ta kiwi kiblale system gini kena ba kilayu i ka talent jangki ba kila pendrung ban ngai ba ka wei hi ka ba kongsan kalong ka practice jangki kena ba ka jingsim khia nang ba kinla ban yo ban kiu ha kani ka benta ngidon kam eki bakin lekai bakin practice te ngidap da jingkemen bakidon ha ka football center jengi bangi kimi nanti baki weiru ki badang don ngi kinang yo lat chu sakmat da ka jingile chimenta jongki kan play lat linti ki weiru ki badan ya kane kasap ba khamtam ki bathrang bani lekai i football ka than jemi te ngasngo tenat balayo represent ka state kumni bat kini players kumni te su kwa ban aingu yo blay ning kong bala ari la smaringi bala pay sudut sekani bangin yo bani lekai